Ka ban sa long ha ka 20 tarik bnai ba khyndai. Te lehse ïa ka notice ngin ban shna. Te kum ka jingpynbeit na ka liang ka jong ngi. Ne hap kit ha met peit. La wai ka doh. Ha ka met hap kit. Ne, ne, ne. Ha met hap kit, ha met hap kit. Hangne te sngang beit. Poi de ba de. Ne, ne, ne. Ne ka doh la wai peit. Na kane ka pung kaba rit, kane ka pung kaba rim. To. Ne, peit. Ka dang ilo ka dang. Ne, tang ka jaka thew, ñiam shuh. Khlem ñiam shuh jaka thew peit. Wai, ne. 5 kilo. To, ai, ai, step ba, ai, step. Nga ïohi ngi la hoi ïa ka pung rit. Ine ba la ka kharim. Tiket number 907 na ka pung rit. 5 kilo 566. Hapu, hapu. Ka biang. 5 kilo 500 ka khih mo. Ap, ap, ap. 66, hoi, 5 kilo 566. Uish. Na ka pung kaba rit. Uish, ani ka doh. Rah barit to, pynji. Barit. Kiba ki don nang pung jong ngi. Ani peit ka doh. Ne, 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 peit, peit. Ne, ne, ne. Na, na, peit ka doh. Na jingïeng swer mo kane. Na pung kaba rit. To la biang, te noh, te noh, te noh. Wah noh ha rynsan, ha rynsan. Ka la bat ïa ka kyrdan kaba nyngkong mynta hapoh jingïeng swer. Ngan peit katno baje mynta mo, ngan peit katno baje. 10 23 minit. Peit ma. Kharim kaba ngat na kane ka pung kaba rit. To, wah na wah. To. Ani. La isnoh jrut ka doh re. Oh, dudum la bat shuh. Ani snoh ka doh na. Shisien sei briew kaba 9 kilo, nangta kaba 7 kilo, kaba 4 kilo, mynta pat kaba 5 kilo. Ani te ti na peit heh. Ani. Peit. Ani kiwei da i rit riaw. Kiwei te. To kyrdoh, kyrdoh kham bun. Ani kyrdoh da phalawai jima le. Tani barit to. Ani peit kita ki dohkha kiba 2 kilo tam. Peit lei kop kumi dohkha 1 kilo khmat kane. Ka ban sa long ha ka 20 tarik bnai ba khyndai. Te lehse ïa ka notice ngin ban shna. Te kum ka jingpynbeit na ka liang ka jong ngi sha phi ki para briew. Ba ka sa long ka jingkop ka dohkha hangki. Lehse ki prize kin long kiba kham pher ba na kaba pher. Lehse mynta la 2 snem 3 snem pynlong ïoh kum kine ki jait prize. Te na ka liang ka jong ngi ngin sa pyntip ha kata ka 27 tarik u bnai ba phra 2025 hangtei hapoh Mawlongdan bad ki prize ki dei.